haba nga text kam reply handai haba nga text kum Paralok pat ka koloi ba reply ku boleh Paralok ni ngungu yo boleh nak matakan ni klemat ka ba asbon ni ni ki Paralok bu ke jingkli ba internet ye kawi kan thai upha kali but haba text jaka kani kan thai kam ju reply handai haba text Paralok pat ka reply koloi menta balai kalong kumni dai mar ba kani kan thai kam don jing kam don jing internet samla ya uni usrang hoi le si ban long Paralok kas internet ka kwa ka biang ban long Paralok handai ban yelang samla bat pi kam kwa te menta ban ong ye pi ba kam tre ye pi ba kam internet ye pi ru kam not le ne ka salia namar bale yo ba pi ngosi yo ba pi yam yo ba pi kro ye ka bale pim tre ye nga ngi beduk ngi bertoy ne ngi ba kumne ngi tai pi yam pi sosi pi pen i jing telot pi pen i jing bi ka ngos salia ban ya deal bat kita bro te na takadau kam kwa ban ong ba yo pi sosi mental let's say kebaar balai bakam tre ban ong be pi bakam tre let's say namar baka syukwa ban long Paralok namar ka internet ye kiwi shenrang ki badon cha kawai pat ka benta lada kini barok shenrang ki baka internet kim tre ye ka ki kentat ye ka ha kawai si kan sawan chapi bar kan song hai hello balai pi ja ai balai pi text ka syukwa tam ban long Paralok ban pelong tiar spare pi ban pelong tang kum tiar spare pi ka ai ka ba pi dai ban le ka benta ka long ba haba kan kan thai ka le ban le ka le bomon ni phim dai shu ban le taxi ka phim dai shu ban phone ka phim dai shu ban taxi ka te manta sengap bino la biang ka tu te pet jam wat nom taxi menta shi ti yo le art yo pet khai la da ka taxi le mp ka jit kawan wa na mp la da dai ba kawan wa di pi ka biang pat pi ya chaprang taxi ka tang ba wa ju taxi pelat padika menta pi taxi ma ta ma pi shi sien ap hadu ba arsingi lesi la da kampat taxi piru wat ju taxi ra bahkan teks sama kapat ada kam teks pian no seprang la ka jong ka jingem wat julik kro wat julik yam namar bahkan ni kan thai kam don jing internet pi dan sibun ki kan thai dan sibun ki sentiu ha per pe yakino no kan thai ki ba internet pi la ne ki ba ya bat pi ki ba ki ba pen i ka ju ka jing i pi handai ban sulik kro la ne ban sulik pen i balat ba pi internet di karo kam don jumut namar belai ka kan thai ka sungut tenan hak ten pareng ki ong validation kata kamot ba pi haba bu kawai kadur haba kebu kawai kadur ha WhatsApp status pi ong ikani pi ta ba breu bamo iskuin bamo pi ikani kan thai ka sungut tenan barok ki kan thai ki sungut tenan ya kata validation kayong ba ka jing menjur ka jing pentikna ba kini kan thai ki dei ki ba breu la dai ba pi tebe ka ka sungut sarong ya dai ba bun ki serak ki ba internet ka te mentapat waju long kita ki senrang ki ba penjember ngiu ya ladi da ka ba sulik kro kan thai da ka ba sulik yero kan thai da ka ba sulik I validation ya kanu no kan thai tang ya kanu no kan thai ka ba dawa ka ba don kam ya ka ba dei hok ka jong pi la ban I validation ni ka hanrai om dei man la ka si man la ka minit man la kan ta hanrai tang ha ki por ki ba don kam khanang ba kan om pen hiado dia ka man rang ba ka jong pi te kumta pikai wan teks wan yuso lada kawan tebe ip lada kawan wa ip resipi laban ya jan berkah ban ya teks ban ya seprang kajing long Paralok berkah andre tang ma pi ba pin lek invest tang ma pi ba pin lek kro tang ma pi ba pin lek teks tang ma pi ba pin lek yero kani kam dei ban long kani kan thai kan sa pej po ip kani kan thai kan sa pej ya pi kung utau chanong uba buai kan thai uba be kan thai uba kan sa pen kiu skong tang ya ladi nama rapi yero nama rapi pen kiu sarong pen kiu skong ka isngu yo boleh ni klemat to boleh un IP jing start boleh un IP jing pang pila machine kenu kurai na mata ba ka jing jupi bat ka ba kong santam ko long ba un sa kar kui pi ya ka bre ba ka ba ya bat pi ha ki singi ban wan ko boleh sibon Paralok samla Apphira pura na ka Apphira channel